Ïa nga bad ïa ngi lang baroh ki ba ïadon ha kane ka por, ha kane ka jaka, hangne hapoh Jalenteng, kaba ngi ju khot Mawtyllup. Te ai khublei ruh ïa u chairman ba la pynïaid ïa kane ka jingïalang paidbah ha kane ka janmiet kaba mynta. Nga sngewbha ban ai khublei kyrpang ruh ïa u rangbah shnong jong kane ka dong, ka shnong Jalenteng, kaba la ai bor bad kaba la shah ai jingbit ïa ngi, ïa i Madei Ryngkat lem bad ïa ka party UDP ban pynlong ïa kane ka jingïalang paidbah ha kane ka jaka, ha kane ka janmiet kaba mynta. Ai khublei lang ïa baroh kat kiba lah ban ïadon, kiba ha ïing jong Madei Ryngkat, ki nongkyrshan nangtei napoh ka dong Ïew Shillong, lem bad ïa phi baroh ki nongshong shnong hapoh jong kane ka thaiñ Nongkynrih baroh kawei. Te ngi ngeit skhem ba ka jingwan ka jong phi kan long ruh kum ka jingpynrhem mynsiem bad ka pynpaw ïa ka dak jong ka jingïakyrshan lang ka jong phi ban ai sa shisien pat ïa ka jingjop kaba don burom ha i Madei Ryngkat. Ha kane ka por ngam don shibun ki kyntien, ngam dei hi ruh ba pynah thylliej, ngam dei hi ruh ba nang ban kren ïa ki bym shisha. Hynrei ngan kren beit ïa kaba shisha, ba ngam lah hi ruh ban pynbieit ïano ïano ruh. Kumba i Madei Ryngkat i shu ong ïa nga, haba ngi kren, ngin kren beit ha la ka jong ka nongrim. Ngim dei ban kynthoh ïano ïano, ngim dei ban kynthoh kiwei kiwei ki party. Kumba kiwei kiwei ki party ki kren ha la ki jong ki jong ki jingsngewthuh ki jong ki. Hynrei ka nongrim kaba ngi wan hangne mynta ka long ba ngin ïathuh beit ïa kaei kaba shisha. Namar ba phi ruh phi tip kham bha ban ïa nga ruh ïa kaei kaba u Madei Ryngkat u long. Te kumba nga ong, ngam don shibun ki kyntien. Khyndiat pat ngan shu pashat ha phi katto katne ki kyntien khnang ba phin lah ban sngewthuh kaei ka jingmut jong kane ka election kaba mynta. Kane ka election kaba mynta ngi sngewthuh ba ka long kaba jwat, ngi lah ban ong. Namar ba ngi shu ïohsngew beit tang ka jingïakynthoh iwei iwei. Hynrei ka lynti ka jong ngi ka long ba ngi wan ban ïathuh ïa phi ha i por ba lyngkot ba i Madei Ryngkat ruh mynta ka lynti kum u sitting MDC, kum u MDC jong phi, in wan ban pan ïa ka jingkyrshan kaba radbah na phi. Kumba phi la pynjop donburom ha u snem 2009, mynta ruh u snem ngin pynthikna ïa kata bad ngin ai ruh ïa ka jingkyrshan kaba pura na kane ka thaiñ Nongkynrih jong phi. Kumba phi la pynjop donburom ïa u, ïa ka jinglong jong u Madei Ryngkat phi la ïa tip lut baroh. Ngi la ïohi lut ïa ka jinglong jong u, u long uba kumno. Hynrei to bishar ïa ma phi bad to duriap ïa ma phi bad ruh ban ïatrei shitom lang naduh kane ka por kaba mynta. Nga la ïatrei kam bad i Madei Ryngkat la bun tylli ki snem. La ka long kino kino ki kam, khamtam kane ka kam election. Namar nga phim ju ïohi ïa nga ba ngan ïeng ha kino kino ki rynsan, dei tang ïa u Madei Ryngkat. Ha ki jingïaleh election MLA, wat kiwei kiwei ki election, phim ju ïohi ïa nga ba ngan ïeng kumne kumba nga ïeng mynta. Hynrei kaei ka daw ba pynlong pat ïa nga ka long ba ngan hap ban mih shakhmat tang na bynta u Madei Ryngkat. Namar u long u briew uba nga lah ban shaniah. Namar ba u long u briew u bym ju kylla ïa la ki jong ki jutang. Bad u long u briew uba skhem ha la ka nongrim. Wat la u long u briew uba duna ha ka ïoh ka kot kum u nongmihkhmat. Ka jinglong jong u Madei Ryngkat, ngan shu ïathuh, ngi la mad shibun ki jingeh. Don ka por don ki khep ruh. Wat haba ngi sngewthuh kat jingjaw ki ummat ruh, tang namar ngi pyrkhat na ka bynta jong phi ki nongshong shnong kiba phi donkam ha kano kano ka khyllipmat. Nga shu kynmaw ïeit ruh ïa i Madei Ryngkat, wat la i long kane i MDC ruh, hynrei i ju ïai pyrkhat beit kumno ban trei na ka bynta ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ ka jong ngi. ha ka thaiñ Lyngkyrdem Laitkroh constituency. Ngi sngewthuh ïa ka jingbha ka jong u. Wat ha ki por kiba mynshuwa i shu ju ïathuh khana ïa nga ba ngam ju nang ban ïohthiah kat pat dap 4 lane 5 baje mynstep. Namar ba i shu pyrkhat ïoh shu don manor manor kiba donkam hapdeng ka miet ka synñia ïa ka jingïarap. Ïoh ngam ju nang ban ïohthiah namar ba nga pyrkhat ïoh don kiba donkam. Namar ba nga ïohthiah, ym ïohsngew shuh da phone ki briew. Kum uta u briew in ïoh nano, kum une u briew phin ïoh nano. Phi lah ban shah pynbeit, phi lah ban shah kren, phi lah ban shah pynngop, phi lah ban shah ïathuh ïa kiei kiei kiba phi ïohi kumba long mynta ki jingshah pynthymmai suda. Hynrei to ngeit bad to shaniah ha i Madeng ryngkat ba sa shisien pat ba in lah ban ai ïa ka jingshakri kaba khuid, kaba bha, bad ruh kaba lah ban pynsngewbha lang ïa baroh. Kumba ngi ïohsngew ha kine ki por kiba la leit, bad don ruh ba phi la ïa ong ba i Madeng ryngkat i mat ym ïaleh shuh. Namar ba im pat wan mih, im pat ïathuh la ngan nang ïaleh ne em. Hynrei ka dei na ka daw ba ym don ha ka met kaba shait kaba khlaiñ, don hapdeng jong ka jingshitom ha kine ki bnai ba la dep. Te i hap ban pyrkhat shuwa ïa lade, i hap ban sumar shuwa ïa lade. Hynrei ngi ïohi ba mynta kumba u long dei namar ba U Blei u dang ibit ïa u ba un tynrong, ba un kit ïa ka kam, ïa ka lyngkor kaba khia ka jong ngi, ka jong phi kum ki nongshong shnong ha kane ka thaiñ hapoh Nongkynrih. U Blei u la leh kam khla lehse nga lah ban ong ïa Madeng ryngkat. Ha ka jingpeit briew ka jong nga, nga la ïohi jingkyrmen haba wan jngoh ïa i hapoh ïing. Namar ba wat ba in ïeng la ka jong ka kjat ruh im lah. Nga la dap ka jingsngewsih haba nga leit. Namar ba i don hapdeng jong ka jingshitom. Kane ka kam ka la hajan, nga la shu pyrkhat, hynrei U Blei nga lah ban ong u la leh kam khla. Ba ïa u briew u bym don kano kano ka dak ka shin kaba sniew, u bym don kano kano jingpynthohbria, U Blei ïa uta ruh u kyrshan, u khleh na ka jingthiah kaba pang. Bad u pynlong ïa u kumne kumba u long mynta. Phi tip bha ki para shnong, ki para thaiñ jong ka Nongkynrih, kaei ka kam kaba Madeng u la leh. Ha kaba ïadei bad ki kam shnong ki kam thaw ruh u ïadon ryngkat ryngkat. Haba ngi long marthap shnong, haba ngi long marjan shnong, kumba ngi nang thied Laitlyngkot bad kiba nangne napoh Nongkynrih, u ïadon ryngkat bad phi la kano kano kam sngewbha kam sngewsih ruh. U ïai synran, u ïai hajan bad phi. Kumba ma phi ruh phi ïa khot ïeit Madeng ryngkat, phi ïa kyrpad ïa u, ma u ruh u kloi ban ai ïa ka kti kadiang, ka kti kamon ban ïakner lang ïa kita ki jingïarap katkum ba u lah ban ai. Na sha thaiñ War ruh, sha thaiñ Pynursla, Sharum, Mellat, Nongkhlieh, Mawpran, Nongkwai. Ki la shu kylli ïa ngi shane, ka long kumno ka lyer jong Madeng shatei. Ngi pynthikna beit namar ba ngi pynthikna ba ki nongkyrshan jong Madeng ki ïai don hi bad Madeng. Khamtam kita ki thaiñ Laitkroh ruh, ki wan klung jalan kine ki sngi. Ki briew ki dang rhem ban kyrshan Madeng, khamtam ki longkmie. Nga kyrpad ïa phi ki longkmie na kane ka thaiñ ba phin ïa mih lynti, ba phin ïa trei shitom lem ha kine ki taïew ba sah, tang shi taïew ei ei, ban ïa kyrshan, ban ïa kyntu, ban ïa lap, ban ïa wer na ka bynta i Madeng ryngkat. Nga sngew ïeit ruh ban sngap ba ïohsngew ïa ka jingkren jong u ïa rangbah hangtai ha Mawjrong mynne kane. Ba u ong ba bun ki briew ki ong u MDC jong ka Lyngkyrdem Laitkroh, u Bah Ryngkat lane u Madeng Ryngkat, ym pat ïohi tang shisien ruh un kren hapoh ka dorbar jong ka District Council. Hynrei uwei u rangbah uba kren hangtai u ïathuh ïa ngi ba hooid, ngi pynthikna, ngi pynshisha ruh ba Madeng um ju kren shisha, um ju ïeng ruh wat tang shisien ruh. Hynrei Ka jingskhem pat jong ka executive committee hangtei hapoh ka SADC ka dei lyngba u Ma Ryngkat, ka dei lyngba ka jingai jingmut jong u Ma Ryngkat. Hapoh dorbar um lah ban kren, hynrei haba ïashong pat kum ki para dkhot jong ka executive committee ha kawei ka kamra, u dei ma u ba biang tam ban ai jingmut na bynta ki para MDC hangtei hapoh ka SADC. Kumta u da ong ruh ba u Madeng u dei u nongai jingmut, u riew ïatai, u riew ïapher. I da ong ruh ba u dei uba lah ban ai jingmut ïa ka SADC. Kumta sa shisien ngam don shuh ki kyntiew. Nga kyrpad shuh ïa phi, nga da kyntu eh ïa phi. Khamtam ïa phi ki nongshong shnong jong kane ka thaiñ hangne hapoh Nongkynrih, ba phin sngewbha sa shisien ban ai ïa ka jingkyrshan kaba pura na ka bynta ïa u Madeng Ryngkat. U Madeng Ryngkat i don lang bad ngi, ka jingpynshai kaba kham bha kan long da i. Kumba ma phi phi la tip ïa ka jinglong jong u. U dei u briew ruh uba ïeit shisha ïa la ka jong ka jaitbynriew. Um dei shuh tang ba u ïeit ïa la ka jaitbynriew, u la len ruh na bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Ngam don shuh ki kyntien. Nga shu kyntu ïa phi ha ka 21 tarik ïa mih lynti. Ki longkpa ki longkmie, ki khun samla kynthei synran kiba la ïoh ïa ka lad ban leit thep vote, sngewbha ïa mih lynti bad ban ïa kynmaw ruh dngong ban kyrshan Madeng Ryngkat ban thep ïa ka vote ka jong phi ha ka dur jong ka bom. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Kaba donkam sha baroh ki nongshong shnong.